Ka India Tourism Shillong lingba katanat Jinghikai perthai jong ka sarkar India ha ka jingitre lang bat ka Airport Authority of India hinden kasngi kala Pynlong ya ka program ay Jinghikai nakabanta ki Nongñiah taxi jong ka Shillong Airport Taxi Drivers Association ha Shillong Airport ha umroy. La Pynlong ru ya ka sensitization but awareness program nakabanta ki Nongtre ki bahakmat nakabanta ka G20 Summit ka Banwan. Haga ni ka program la wan yashim Bynta da u Assistant Director ke India Tourism Guwahati u Geo Termoy biswa ha ka jingidon lang jong Director ka Shillong Airport u Principal in charge ka IHM Shillong u Inspector ka CISF bat ki he ki han bat ki Nongtre ka Airport Authority of India. Haba ajing kren ubiswas ula kren shaphang ka jingkong san jong kanika program. Haga nika program la sa me ki sopti t-shirt ki badon ya u logo jong ka G20 but azadi ka Amrit Mahotsav but ki sernot shakin Nongñiah taksi ki bawane shimenta haga nika jing ai Jinghikai.